na ki daw ki jinga kam long nong sensar snong ki baklem le ya lingba kalti ki badai kala pen lamwer pen ki wen bat pelengo ki bor snong ki badon hok kum ki nong sensar snong bat ki bala yo ki duler ki sanat ban pen sisa be ki don ka hok halor ki kam sensar snong kani ki jingja ki wen kala jaha ka we ki snong bala tip kum ka nong rim nong la daw ri bor district ha ka bala mi ki jing kam na ka we kan hon uba Konstantin lingdo ubala kam bo de chairman ka snong bat uba wan pendap hi lapang kum ujana setri kum ta habalami ikan ram bakum kini nakaliang uba karbias lingdo orang basnong bo menta kan nongrim nong ladaw balayo jing itu nadu sim hima melim lami sakmat ban ai ka tu ni jing pensai lo kate bakat kum ka office hima sim lim bat ka darbar ka basitrik nailar aja apulai kalapan pau bakalayo jing ujor balamudui da uba wan pendap hi lapang bat katu kan ningut kinong sensar snong kan nongrim nong ladaw lingbau acting chief karaj bholesa laptha igi armam la banon mi sa office usim ha khatwai trek unai tong aja phulai halor ka phang ka kamra mo snong kumbala mudoi ha katei ka khatwai trek unai tong kumbala khat baro ki mamla ki lawan bala sakhi da jingdon ki saungut ki bokhrau usim gi ma ringkat bal sekretari ke hima lei hawal bisar bnia la syam bagi jing ujor kimla ban penkesan bat ka office usim hima kala kan taj gi jing ujor kabala mudoi na kaliang uba wan pendap hi lapang walau acting chief ula penkesan da ka bakeno bau karbios umsum la yo jing menjor na ki bor ka raj kan bana kaliang ba karbios ula pensai ba jing penthamai ka sanat kalong baik na ka raj ka executive committee ka basnong hawa pensai pat ya ka e ka balami ki kenram ha ka snong ha kini kniat teo ba karbios ula keno da ka baong ba kalon ka jing mi khobor ha ka we ka YouTube channel ka bala penkendet sai ki nong snong ba Konstantin lingdo ba wan pendap hi lapang kila sukam kum ki klik nong sensar snong da ka bathat madan lingba ka te ke YouTube channel ka bau ba karbios ulong bakan de ke balam ler ba ka bom sisa ba hadu menta de mau badang bat ke de kerdan bau dang scam kum urang ba snong kat kum ki dolar ki sanat bau la yo ba haju opor la pendam jur ya ka te ke jing sa that madan bat kerpa di pai nong snong ban ai ya ti ki jing trelang na kam ta ka imlang salang hapo la ka snong ka thau ya kani la scam ru sadaka presiden ke senglong kemi na kate ke snong ringkat ke jingdan lang ki reorong ba ka ba kate ke long kemi kum ka we ni kinong elam hapo ke snong kala penti kena da ka boong ba uba karbios lungdo ude urang ba snong pura hadu menta menle bat omla da ki we pat ban suan kam hawala pen scam kat kum ki riti peniai kam ki bor ki bahalor normal daw awan hane khamat jong pi ki media ban pensai ya ke e kaba la sai ram kala haini si pada nambah social media kaba hakaba ki armut na ki don ki armut ki de kiramba Konstantin dengdo badu wan dak hilapang bakila kam bakita di desno handeng pensai pacumpi ba kajikam jungki kim donorim ero namar hadu menta kasnat ka dan don berngah baga tipo badaliang musim lapan kai pendono isnan jonga ndai na ya scam ya kasnat hadin balami ke jor badaliang jongki liang persya ki balo jor persya nga badaliang musim ladet bad bisyar bad lo ai ya ka hukum bad ladet pengkesan biang ya nga balo pensyaru ka hukum ba kacing ujor jongki kalong bom donorim baraka cukup poro ngap merbasno na tepat ya ki prado roba berkhot ba nanesh kman ba di ban ai na ka jintrelang namta ka jib namta ka jingbit jingha ka jinsar kadar pos sang berthau baraka cukup por na karpat ro ya ki paran susnong berkhot ban khamkiar na ka jing ai ban ai kur khubor ya kino ki kam ki ba ngap merbasno nga ladai don semakla pila ba kendo markmat batnga ban panjing sai bat pila ro ban ujor saki bahalor nalor jong kasno ladon ka right adon ka hima de makiken bala ban bisar ban ay karai la ta ka jing ke jung ujor ka de ko ba bakla ni ka balai ada ka bakla ro kin sa sai pi bat lada ka de ro kin sa amin simi pi ndai bersupat ndai bansu
ya that segala pada kebor kalau ke ai ke jepjak buram penban ya ka reti cha jong ka bri new trip ba kham tam ya snong thau he bergowe ba kumul i he ni social media bun ji chakan tho ya ke jing pemi ku kebor habri kum gini ki khap kum gini kebor kan buram ko snong hoj wala snong kam don ganol jikur buram ndek sudon tang ke jing ujor sagi sim hajin sa dikata ka di bakliar ba ba kam don ganol ga jing kelumar bos nong ndre ka don tang ga jing ujor na ki liang ki ba kwa ujor ba ki lak ka jepla zonga te ha ba ku do ka ujor kamut ba kita ka de no ples nong ha ba don ujor kamut bang la do na ya sana ndre ha ba don ka ujor kan don ga jimisa bat ka kino besar hi kin sa sim ya garai ba ino priksan halo ka tang sa ujor ndre na le zonga asum ta ka nehi bat sa sim gar pa da phi i perwasong bar khoj ba sobha man ai jitrelang namta kam namta ban skri ban punya ikap song thau Facebook to karten jong gaseng long kubi hi baro kowe misim ya kani galat ban pensai ba kani step te nagaliang jonga ko presiden jong gaseng long kubi nong rim nong ladau hadin bangi lo yo iya katuka media ka balami ka artarik ha kalai tarik hagaba don kat tu kat ni kiri orang ba na kaliang jong kasinong gi balakam ya ladi ba de Sherman ba sekretari po jong kani kasinong nong rim nong adau ni da kaliang ka senglong kemi ngi dap da ka jing sno khia ba da ka jing sno lengo hadin ba kat kum ka jing siam jongi kat kum ka jing tip jongi ka ba hadu mentahi ngi dam tip ba de iba kar bius lengdo kum ba de orang ba sinong jong ka nong rim nong adau te hadin bangi la yo i to media ngi dap ka jing sno lengo na kaliang jongi ka senglong kemi baka jahan tu bat ni yo i nakaliang jong ka media na ulat pathai kubor bagi pen pau yo kum gitu gi jing sneo gi jong ki te nakaliang jong i nidap da ka jing sneo lomo te nakaliang jong i kerpat syaki tu ki rangba bat chau tu no pathai kubor ubala ai ka ni kubor kum ben chuong no la dong ka kubor lam ler ka bakta e ki pat ba anong chung sinong bat ben ki win ya ka sinong ka thau namar ba don bun ki wei pat ki bastu bakla hadu menta kat kum jing siam jongi ki ba ong ba nim don rak ba sinong shu da ka jing kren jong tu ba kam Sherman ya ladi ba Celestine lengdo te o Konstantin lengdo te ni dap da ka jing sneu lengo bat ka jing sneu o sneu jaburam na kaliang ka sinong ka thau te ni na kaliang ka senglok mi te hadu menta kani klip mat ni dang tip hi ba de i ba karbius ba ilong irang ba sinong apo jong sinong no rim no ladau jongi namar bakat kum gejing tip penya ke jongi om bangi kersian yano hindrai ni la tip penya ba nakaliang jong kaying jong sim hima melim ru kila ai ka sernot ka babiang na bantai ba karbius ha gejing jit ya iru ka artarik u benai ba ar jong ar jar ar pu ar te ngiru ngidon bentalang ha ka ban jit ya orang bachnong wat ada ngimla ban jit lang hen ringi ya don bentalang bat ngitip lang ya kata ba ilayo kum orang bachnong bat katem ke jong i ka de du ara jara pesan kaliang jungi kumunong snong bedon ni snong ngintep ya to kaliang ba mi to kaliang ke kam gede gi kem ba snong ba di kam sia ba kam yap kami mru ki lanut sia ban kam ketu jeng kam di kelong ba lese ke ba pen kta lene ke ba pen dek kapapen wet yang i pa u no snong kum ngi ki no snong bat gaya ka bang ngi ngitip menta de ngitip iu ba karbius lengdo e bode kum ba snong pala jet ha ga fratrek ha pala jet to ha trek tenag liang i jungi u ki no snong de ni kenyi ba ngi pen scam iu ba karbius bu de kum ba snong ngi ba baro sikta ba pet ba khmi ngi snong ka thau ka hadu menta